Palat nyu puar pon sau pusan nakashispa kinong thap vot kilawan thap yaka vot jongki ha kasngi thap vot kablalong ha kasngi tho dieng ha ki HEDC katba kumba pra puar pon nyu pulai nakashispa kinong thap vot kilai simbenta yaka hok thap vot jongki ha ka JHEDC ki kenhun jongki riu runar kila penjulor yaki EVM ha ki Southli ki jaka thap vot jongki Artli ki jaka thap vot ha East Janda Hills la hukum ban thap vot biang ha barok Southli ki jaka thap vot Kajingwan poi jong barok kinong thap vot jong kari boy district kalong san pen riu pon knai puwei nakachispa ha kaba kidon silak riu hajar san spa nyu pue ngot ki briu kilai simbenta yaka hok thap vot jongki Kasorkar jala kalapan jingkershan nakiwei pat ki jala jong kathan cete lam mi ngi ban penbor ya kasorkar padang ban bisar biang ya ka polisi boom ha ka jingilek kai ICC Men's Champion Trophy ka Austria kalai khun persya ya ka England ha ka jingilek kai jong ka Group B ha Gaddafi Stadium ha Lahore Pakistan menta ka Janmit